Ka Captain Williamson Sangma State University kala penduk no ya ka jing Pynïasoh jongka bat ki Hynñiew Tylli ki college Meghalaya ta ka bakado ba Kyndon ki jing ki ba mi ta ka Jingtyngkhuh bat ki Kyndon ki baladon lupa hapo ka North Eastern Hills University. Katalong khubor ka yatho ba registrar ka Captain Williamson Sangma State University u ambro CH Marang. Ula penmi ya ka jing penbana sya kinong penyat ketika college ke ba syakta da ke ba penpau ba ya ka jing menjur ke ba ningkong jong ke skul ba ke bala ai ke khat santerik yo yang arajar arpusan naga benta ke samoi puli jong snem arajar arpusan arpu hendreu la weng no mardor la ong ba ketika rai la shim na marba kini ki jaka puli kidang ya dei bat ka NEHU ke ba ka Central University bat kat kum ki Kyndon ke NEHU amsha bandon Tylli ki jingya dei kat kum ka an jong ka skul ba lakado ba ya ka rukom penduk ya ka jingya dei bat ka NEHU an sa pentip kerpang ki college bat ka NEHU kala pensyai ba ka an sensyar jong ka khang persya jur ya ki college bandon ka jingya dei bat Tylli ki skul ba ha ka ju ka por Shushu katalong kubor kala ongru bagi ki college ki day na rilom garo ki baladon ka jing Pynïasoh abat ka NEHU na do ki snem ki ba menshwa hindrai kan bo jing ya ki samla puli lada ki college ki yat lat bat kim la bane traikam kat kum ki Kyndon kumban syukdo ba ya ka university la pli do menteri rang ba ka jela Meghalaya Konrad Konggal Sangma ha ka khatlai tri ku kelaling kot arajar arpusan ya kepada pensaanam ke kerteng jong ulit Captain Williamson Sangma menteri rangba meningkong ke jela ya ke jingtei ya ke State University la pli ha ukala lingkot arajar arpulai hadien ke jingmang pisa ke bakhat hendreu klor kendai pon reu lak tengka haus nem arajar khatra haus nem arajar khatway lamang ban penlong ya ke university kum ke Captain Williamson Sangma State Technical University ban Pynïasoh ya ki Technical College ha ka jela Henry haus nem arajar arpuar la penkela kerteng ya ka syaka Captain Williamson Sangma State University ban pentikna ba ki technical bat ki non technical college ru kila ban Pynïasoh Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya